Ka seng Hynñiewtrep Youth Council ka la byrthen ba kan ym ailad satia ban wan ïuh kjat ka kynhun ki Hindu kaba thmu ban pynkam kmie ïa ka masi bad ban dawa kum ka kmie ka ri India. Haba kren ha ka sngi Saitjaiñ ka 28 tarik Nailur 2024, u Vice President ka seng u Bah Francis Mawlong u la ong ba ka seng ka la pahara bha ha kylleng ki jaka hadien ba u heh kane ka kynhun Hindu u la thmu ban wan sha Meghalaya halor kane ka jingthmu, bad u la ong ba ka seng kan ym ailad satia ba un wanrah ïa ka jingpynsngewthuh kaba bym ïahap. Lah ban kdew ba u Jagat Guru Shankaracharya u la thmu ban wan sha Shillong ha kane ka sngi Saitjaiñ, hynrei um shym la ïoh lad hadien ba ka sorkar kam shah ba un wan dem ha kad liengsuiñ ka Umroi. Na ka liang ka seng Hynñiewtrep Youth Council hi baroh kawei, naduh ka sngi kaba sdang hadien ba ngi la ïoh jingtip ïa ka jingdon jong kine ki kynhun kiba ïaleh ban khang ïa kata ka jingbam doh masi ka jong ngi hapoh kane ka jylla, bad ban ong ba kata ka masi ka dei ka ban pynlong ïa ki kum ka kmie ka jong ki. Na ka liang ka seng naduh ka sngi kaba sdang hi ngi la pyrshah ïa kane ka jingthmu ïa kaba ngi la don ïa ka jing ban ïa khang pyrshah hangtei hapoh Shillong. Bad kumjuh haduh mynhynnin ka sngi ïa kaba ngi la ïoh jingtip ïa kaba kane ka kynhun ka thmu ban wan ban lyngba kane ka kad liengsuiñ kaba don hangne hapoh Umroi. Hynrei kumba long haduh mynta kane ka sngi kaba bud jong kane ka sngi ba mynta ngi la ïoh jingtip ba kin wan mynta ka sngi. Hynrei kumba long haduh mynta kane ka kynhun kam pat shym la wan. Bad kumba long hi na ka liang ka kynhun ka jong ngi, ngi la kren da kaba shai ba ngin ym ailad ïa ki briew kiba nabar kiban wan tuklar ïa kata ka rukom im, ka rukom bam, ka rukom dih ka jong ngi kum ki khun Khasi Khara hapoh kane ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Kumba long haduh mynta na ka liang ka seng ngi pat ïoh jingtip la un wan ne um wan, hynrei ngi ki dkhot ki jong ngi ha kylleng ki district naduh napoh East Jaintia haduh hapoh Ri Bhoi ki la don hapoh surok ban peit pyrman ïa ka jingïoh ban wan rung jong kine ki kynhun kiban wan ban ïuh roit ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ap katto katne por namar ba kumba long haduh mynta ngim pat ïoh ïa kata ka jingtip kaba thikna la un wan ne um wan, hynrei kumba long na ka liang ka seng ngi dang ïa ap sa katto katne por.